ก็เหม็นซิมกาจริงเป็นแถมไม่อาเฮรดากาบอบาคราวเป็นดูรูกาบุจโอสอยตานกาจิงสนิวนางitu lang ki perbangit bi bat ki prasyakri hau trai kenrat haga berengkong ngapan pau ke jing siungu ka bakrau yau trai ubau belai ubalong unong tubu unong tau ya ke jing nong briu man briu jongi hasla jongi ke pertai bat ka ulur kat ru habdeng jongi hagi babun ka bagi mat haga jing jong ke jing em bat ka bangi kum ki khun ki jong u bat ladangi khot karpat ya ke kerteng kaba urju snyo yangi bat uju bab ru na ka bata jongi hagi por baro kumta ka por ka hasuangan ya chugan ka phang ka bang akwa ya ka bangin ya ajumut habdeng jongi hagan ka video ngapdiang snyo bahai pi baro hagan ka por ban nga khulai ru ya pi hagan ka kerteng ka bayem ka bodon bor ka jong trai kan rat uban jerong ka kerteng ka bom ju sya job hagan kunu ka bangi mat kum ki khon ki jonglai hagan ka perthai kum tangin yaj bakala bat ka bangim ju charem hagan kunu ka por kum tangan ka por ka phang ka bang kwa bangan bu hagan ka por ya ka bang ya perkhat bat kata ka bangan bu kum ka jinggali ka bong balai ba kilong yeng kilong sem ki jongi ba ki jot ki pra bat kim ko ngo shu ki khon naga banta yangi kim ki kimi ki pa haba ki babun na kilong yeng kilong sem ka bangi syam ngi kendu baki jot ki pra hakini kisngi handai ka tau tang ka wei ka banga ngasiu thu bat ba ka ktin ublai ka ya thu bat ka hong laringi phai na ka chiti seginong ebasos kalanong ka benriu bat ka khot ka basau ka bajupan kan mau yang ina ka por sa ka por bar ka bangi Ukraine ru ya ka ni ka ktin hakilong yeng kilong sem ki prabangit bi habangi kren ya ka ktin yong blai ngi selok kum tang ngi jupan kan mau ya ka ni ka ktin ka boong phi ki pa to wat penbitar ya laki jong ki khon handai tu sneng tu pja ya ki ha ka jing hikai bat ha ka jing sneng utrai ka jing bom sa ka jing bom pja jonga jong phi kum ki long kami ki long pa ya ki khon jongi kum boong gani ka ktin ka jong blai ho ni Ukraine ya ki wei ka bangi ju yai slok na ka banta ki wei bat wat nga oba kren ru ngam jule ya ka ni ka bo no ka ban ngi ngin omle ya ka ni bat ka bangin sa ya ki khon jongi ha ka ni ka jing ya dei bat ka jing long sen kum ta ki khon jongi ki rai kho ki rai stino bat ki khon jongi ki yai no bat ka ni ka perthai bat ki kendu ha ka bachibun ki jing pensoy ki jing sneu ba jongka bat kum ta ki khon jongi ki e ya ka ni ka perthai bat ki le ki kam ki bom ya dei shu kat kum ka mon jong blai ki im ki jing di mu ai bat ki im ka ba thala namar kata habangi kren kum ki kimi ki pa ki khon jongi ki no mechu naga banta ki eke ba kilaman te kum ta hagan ka por haga bunyi kendu kum ki kimi ki pa haga ba kum ka ni ka jinglong ki khon bat penban ga bunyi kum ki pa ro ngi bakalano ia ga ban keren ban kentho ru naga banta ki wei ki pramarjan ka bunyi chuyai ong kum ne nadu ba pha lani naga ya ladai ku khon kan thei ban nadu ba pha yai lang bat kata bat ka khon kata bat nadu ba mi yai lang bat uta ukhon kata ki pramarjan jongi bat ba phi philesi no philes new hadu kani ka bangam klet le se kum ong ka wei kalong kami bat kalia thu bat ka ong hagan ka video ka mangayo i bat ka ong ka bagan ka sarkar kalong ka bomler bat kalong ka bom la bante lakam yaki jingsi bat yaki jing sniu naga banta ki khon jongi kilo ngop no hakini ki drop hakini ki si bat kum ta ngasneu hakini ka por
habangi ngimla ban sneng ban pja iki khon bat galong se ya kabangi kentho iki we ngi kren pat na kabanta ki we hoj ka sorkar kadai kanong te lakam ya ka ega jing bahan dei ngayo ile se haba ka sorkar hagi ba khambon ki video ngasiam bat habagi syam ya kinong de drok bat kita lakam kat bakila ti kumta hadu ka bangin ong ba ka sorkar ka pemler lani kitai bakile na ka bantagi khon jonga bagi sniu hadu kan ni kata ka ba phiban kadeu yikiwe kumta ngasniu ki para blog be hakani ka por kajing bomla jonga ukpa kajing bomla jongi ka kmi kum ki khon kristan ban sneng ban pja iki khon bat kumta tang kata ka daw kum ong ni ka ktien bat ki khon jongi kilasan kila he tang ha kajing longdo ka bangila ban pendap yaki ba kilasan kila he kumangi haba kilasan bat kila he kumangi ba kajing kin omngechu ya ka ega bangin pen ikum ki khon ki jongi bat kumta kan ka jinglong mensen kaladu kaladam lada ka jinglong mensen kamdon ha ka jinglong briu jongi bat lada kan ka ktien jong blei ka ba kamdon ha preng jongi ka bomut ka bangi ngimla ban yaj ha kata ka jingiem ka baba ha kan ka pertai kumta kan ka por ngawan ra ya kan ka khubor bat bangan ai mensem bat ka bangan ya ai jingmut ha pedeng jongi kum ki parabangai be hatu kan no ha pedeng jongi ka bangi gila ya ka ban sai khon kum ong ni ka ktien jong blai da ka bangim la ban sai ki ya gi khon jongi ha ka ktien ki jong blai bat kum tangi mi no ka jing keren be bat ka bangi ong da mi ki khon ka jing bom ko ngo da mi ki khon ki jing le persha bat kum ong ni ka ktien ngi pen bitar no ha ki babon menta na ka ki khon jongi ha ka jing ya dei bat ka jing ya len ti jongi ha ni ka pertai kum ta kum ong ka ktien ki jong blai ka ba pen kan ma wingi na ka chiti uthi moti kala nong ka balai ka khot na ka banung kong to ti ba ki singi ki ba khadu inwan ki por ki ba shitam bagi ki briu kin e tang yaladi ki insbai ki ba kren serong ki bom ko ngo ki ba kren sniu ki bom ko ngo ya ki mi ki pa bat ki bom ko ngo bat ki bom khoj ong ka tu penta bat ka jing bom la jongi ban sneng ban pja ya ki khon ha ka jing ya dei bat ka ni ka ktien jong blai bagi khon jongi ki e tang ya ka jing seo ba jong ki ban ya ka ki yo blai ong ka tu penta langi phai bat langi pe ya ka tu penta kumta ka ni ka por ha banga kren ya ka ni ka penta ngai kandon hap deng jongi la ban ong kum ki long pa lani ki long khmi balai ha bangi khai khon ngi klem sneng mo yaki phila ban ong kum ta ha bangi khai khon handai ngi sneng te ki ha bakim ngai tingin le kum no don ha padeng jongi ke bangi ju pan ksan ngi ju pan he ya kata ka banga ngan kren handai tangga we nga kwa ban ong la don kum kita ki ba pej ye ga video ka mangal pan mi banga kwa bangi ngam jeli wa ga por ngan kali kat nusin haga ba shisngi ngin psa ngin pja ikhon baki bam haga liang jong kamet bat kat nusin haga ba shisngi ngi psa yagi khon haga jing yedai bat ka jing nomor sen ka batang haga ba shitiau nga kwa banbo handai nga ong ki prabangi be nagari ka daw ngi siu tho yaga jing long yong kamet ki khun lai sen sao sen ki bam ki sngai ki plung ki he ku mangama phi handai ya ga jinglong man sen ka ba ga ten jong blai ka hikai yangi bat ka ong yangi mangi dei ban hikai ki khun bat kum tang ngim ju hikai namar kata ki la rai kho rai stino ki nom ngechu ya ga aka kum ba ki marat ha ba ki la he ki nom ngech ya ga kmi bat ki long ki ba ya la bersha bat ki kemi bat ki pa jo ki kum taru ki khon jongi ha ba ka jinglong mersen kam don bat kin long kum ni ha ga kum balong ki maran de kum ta ka ni ka por larangi phai ya ga ktien ga jong blai shu ka bala kren na ga kitab probeb ka ong na ga tu kala nong ka ba ar pu ar ga khot na ga ban riu hi kai yo khanna
nado kaba dangrit hagalanti kaba udai baniat bat haba ulutumen kan dia syu naka bat kani kajing sisha ladangi ai kajing hikai naga banta ki khon jongi hagalanti kaba kidai baniat hakani kajing sisha hagajing ya tibri tu play bat ki khon jongi haduk baki lasan bat ki kibat habaki le rangba kinom kan dia naga kajing hikai jongi ki kan mau ya ke ktin kaba ka kemi ka keren daga ktin jali ji kuma ong ktin jong play kumta hakani kapor ngakawa ban wanra hakani kapor nakapata hakani ktin ke jong play bat ngakawa ban pen kan mau pedang jongi le si shushu lagi pai habangi pa iki khon ban le school ngi kawa bagi khon jongi kenyo ya kajing start bat bakin yo ya kata kajing start kajing tip ha pedeng bakin langla ban long kita ki khon ki start ki batip kat kum ka perthai ka mngiem uai ka jingkalinga kawa ban ong habang ilubo ya ki khon ha ka jing pulai jong ki ha ki school ki bang ki lupule ya ka bangi syam bagi khon jongi ki kambej ban ya ka por ha chua bangi ilubo ya ki ha ki school kan nongo dam dang jongi ha bagi khon jongi ki le school ki dang bit ha ka jing ya dai jong ki kum ha ka por ka wangam pupat debu ya ki ha ka school ka bagi pule naka chispa handai nga ong let's say chispa naka ba chispa ki khon jongi kinlong ki pastat lari ki start tangga tu kan ni bat kin ombe kum haga por ka ba ngahi hasuangan libu iki haga school ka bagi pule te kum ta kan ka por nga kawa ban wanra ikan ka phang ban ya ai men sem na ka bata jong bi kum kilong kemi kilong pa bat kham tam ka bangi ngim klet habanga ngapai syapanga wei ka video ka baga wei ka jaj benriu ka ba ong ka baga ki kerten ka ba ong kani ka jaj amis kini ki jaj benriu ki la ba ban sneng ban peja i khon jong ki bat ngape let's say kata ka jing ya thu jong ka wei ka video bat ha ka youtube ka mangal pe bat ka ong ba kini ki priu onda kali he kim don kam shu ban sneng ban peja i khon namar ki khon ki la dep ban hikai ban sai ki ha ka tin play kin om bakala shu ban yai bat kani ka chat ka amis kilong ki bala ba ya ka ban control ya ka jing ya de bat ka jing em ha ka jing chakri jong ki oblai te kum ta kan ka por mangiru kum ki kimi ki pa ha ka jing ya de bat kani ka jing long ka jing em bat lan ngi kwa ya ki khon ha ka ki kin long ki ba ko ngo nga yo i ka don kam ni kan kum ki prabangai be bang sa ya ki khon jongi hagani ka jing ya dei bat kani ka jing im ka ba jam sem khnang bagi khon jongi kan san kin roi bat kin he daka ngin yo i bakin om bakala ba ka long yeng long sem jongi kan ong kum ong joshua manga bat ka jing jonga kan chakriyo trai kum ta gan ka por ngakuwa ban wanra ya kani ka khubor khamtam na kabanta jong phi ki to ki long kimi ki badang sedang bante ji ka yeng badang sedang bagi khon jong phi ki dang san dang he bat kat ba ukpa papat la yai de ka we kelenti ka kemi kam pupat yai bat de ka we kelenti kat ba phidang la bandon tang ka we ka jing mut bat ka jing berkhat bat ka jing e bat ikimi bat ukpa bat lang bagi khon ki dang rit dei ngan yo i la de phile ya kani baga yeng jong phi kan long ga ba job haki ek baro kum ta kri ka por la phi steu tanat ya kini ki kenten ki bangang alawan ra kum ka ching ai ching mun habdeng jongi ka bangi em hagani ka thai yo i ka par thai ka ba e hadu kata kum ong ka tin jong blai chaphang jong daniel ba kani ka par thai ka mi em ka jing start kala ro hadu kata bat ka tin jong blai ka ong nga ong hame dunial tu pandai lah ya gani kitab hadu kata kasni ka bamut ai bang isdeng ya ki khon jongi ba ka ni ka tin kan ngam ha do no jongi khon jongi bat kan ngam ru ha do no jonga upa bat ka kimi bat bangila ya ga ban pun ulong ban yalam yi khon ha galanti ka baki dei pania kum ong ni kitab probab kum ta ka por ngakuwa ban wanra kan mau ku ki parabangin bi largi pai ha jing long jing em jongi kum ki long yeng long sem bat sem e bangi long ki briu ki bastat ki bo blai lote bat ka bangim seo thu ngayo ile sing ye i tang ha ga perthai bat ya ga jing long mun sem ka bo shepo ngim seo thu
namar baro la ban ong baga tin ublei kala de ban youtube bat kong haba pidon hajing tia ar yo wei un simno bat yo wei in eno bat kumta ladangi pai hagari ka por la ban ong lada khot yanga ukpa shagajing penim lada ga yapi ke kemi bat yagi kon khot kai ka bajia bat lada yaga kemi ublei ukhot no shagajing penim baru ai no yaka shagajing im bat kumta yanga ukpa numai kai ka bajia hatu ngin jauh ki umat ngin berkat ngin ketang ke mensen habangila bandon hagara kajing penim bro namar kata ngakwa ban wanra akan ke por bang ini ngam jeli akan ke peta ngasne ban ong ban khot yang hilang baro kat baka por kadang yo pat ka por kadang don kam tam ye phiki badang sedang ban te ke jeng le ye gane phin yo i ke jing kala jong ke jing em bat ke jing chikri jong ni play bat wat chania tang ha ke jing chikri ka bangi pelong ha ki niam kirkom ha ga jaka kantang bat jar ki balang ka bangi don handai psa ya ki khon jongi haki long yeng long sem phin yo i ka ba ka jingker khu ka ba bahatam bat ka jingker khu naga banta ublei phin yo i ya ka jing sisa ba ublei undon rangkat bat ka yeng ka sem kumta ka ni ka por akwa ban pen kan mau ya ka ni tu ublei un yarap un kerkhu bala da bisnyo ba ka long ka ba dei snyo ba share cheki para bangai bi cheki wei kilong kimi kilong pa bat kam tam ba kirang yo i ya gani ka jingya ai jingmut jonga handai kan long ru ka jingger khu na ka banta jongki kumta ka ni ka por nga habang ale ya gani ngam dei su nong yalap handai nga seo thu ba hagri ka berthai ka ba ngiem ka jinge ka mi yo i handai nga kwa ya ka ban ya ai mensen nga kwa bangin nang ya ile ya gani habang ale sem nga yo i lada ka long ka bala ba kalong jingger khu na ka banta jong nga teng nga perkhat bat nadu ba nga ngala persang ia gaban ai yagi khon kum gijing psa yagi hagi yeng gesem ande ngayo i gijingger khu tangan le kum no namar ngala sedang yagani kampu pat slem nang tang san snem kum ta ngala persang ban le ande ngayo i hapdeng gijing le ya ga ba hapdeng gijing hikai ki dondo gijing haba kam don gijing ya dei nga ukpa ngala ban mut ban persang ya ga ba ke kemi ki khon kala ba persang ya ga ban pen pra andai kalong ga ba kumta wat randrin andai tong ini ya skmat andai ka babaha andai ka job ya ka besniu namar ka besniu le si kan job ya ka babaha ladeng ilong ki ba persang ladeng ilong ki ba ya da kata ka jing pen thamai bor ka jong utrai jongi uchus kres bat kumta ga tin jong blai ong ha ka ba ka ka bomla uriu bat ha blai ki long bala kumta kan ka por tong in nang ya ai mensem naga beta jong ki prabangai bi bat naga por sekapor kum ki rangba bat kum ki long kemi ki long pa bat hapdeng haot ka bangin la ban ya kenduk mar khamat handai ha ka ni ka video waro angi yo i bat tong idang ya keren bat naga beta jong ni ka berthai kemi em khnang bangi siau thu ba ka jing i ka jong utrai yangi bat kham tam naga beta ngiru min iju bat bangi ka jingkren jongi na ka bata ka tinju blai kalong ro ka bor na ka bata jonga bat na ka bata jong ki wei ulai ngor khu na ka bata jong ini ki ten ki bangala pan sneo bat na ka bata jong ka burom ka jong amen